Hakap sedang jong kini kapor jong kini slok kap ngidon lengba jong kini kejan miet pediang sungo bahai pi wei ki prabangai bi baro haka kerteng ka batyang tame ka kerteng ka badan bor tame ke jong trai bonong penim ujongi ujis kres ka ktien ka jong blai ka ong tungin yawan hajan da ka jing slur haka khet ka jing ai bangin yok pediang ka jing isen ai bat bangin yok syam ka jing ai ya ka ban yarap yangi hakapor badon kam ublai un yalam ublai un kurku ya gani ka jing slok kam ngidon lengba jong gani ka jan miet ka bamentah ngin pendam hau blai ha ka jing duai kaburom ka jingu baro ngi a syamia au blai namar sa shisien pat kum ki khun ke be ki jong me ngiyo ban wan kiu shikini ke yeng ka bekentang ka jong me hagri ka jan miet da ka men sim jo ka jing sngo kmen baru da ka jing light luj namar ka jing it bar ka jing isnai ka jong me ka pela yangi bangin long kum ni ka bangin long hagadu kani ka klep mat kum ta ko pam e ha bangi don ha ka jing syam ka bathiang ka jing lambat me ngi da duai ru ba men sim ba khuj u jong me un ya lait loj un pen kentang yangi iwei pe iwei babaro ka bangi ngi yok ban pendap leng ba jong ni ka por ka jing slok ka bangi don lambat me kin long ken ki ba pdiang sngo ba e hakmat ka khet ka jing isnai ka jong me na bangi duai ni baro haka kerteng ka batyang tam e ka jong trai wonom pnem ujongi ujis kures amen ngin yerwai ka jing rawai ka shispa nrio po nyo shispa nrio po nyo ko trai babha ngiwan ya senglang hangne bandam bangu ban syakri ban mane ka perthai ai ngin klet no kumne sipor mamehi kutrai yangi tu aibor kiktien babang tu angin sngaun namitrai umen siem bakhuru hangi tu ai ngin mi inang ne kibriu blayo jingkerku ban yai em namar kerteng ujisu kum tu bro south ligi dekat ka jirwai ka number ka shispa nrio po nyau
kajing pule na kaktin kajong blay kalong na ki artli ki benta kabangila ban syam ka shiti kabaar kajong apostol Petrus kalenong kabalai kadkhot ngan pule nadu kabakhat saw hadu kabakhat pra ka shiti kabaar kajong apostol Petrus kalenong kabalai kadkhot kabakhat saw hadu kabakhat pra kumju ru na ka shiti kabaar kajong apostol Paul syakinong Korin kalenong kabakhandai kadkhot kabapra ka shiti kabaar kajong apostol Paul syakinong Korin kalenong kabakhandai kadkhot kabapra na ka shiti kabaar kajong Petrus kikintien ki ongkum ni nabakumta ko habaye habapiakmi lenti yakine ki eru tu persang sman baon syam yapi hakajing suk ki baklam tho bria bat ki baklam tai pop hakmat jong u tu phinya nyau te yakata kajing yai sha slam utrai jongi bakalong kajing penim kumbau polru ubau para banget ba iet jongi ulat ho hapi kat bakum kata kajing stan ya kablaai hau kumba hakita kishti jong u baroru haba ukran haki syapang kini ki eru haki badon ki eru ki ba ban sngo thu ya kiba kita ki bomnang bat ki bomne ki pen kelan kumba ki leru ya kita ki wei ki jing tho ya kaban penjot no yala dehi namar kata mapi ko habaye haba pitep lupa ya kine ki eru tu da sumarno yo ba habala rong no lam yapi bat kata kajing ya sakma jong kita ki boman pinda hapno nalaka jong kajing ne scam hi henrai to pinang roi hakajing ai bat kajing tip yau trai barunong penim jongi ujis kres hau to onlong kaburam mentaru berhadu kasni kababam jukut amen nakashiti kajong apostol Paul skinong Korin kabaar kalenong kabakhandai kadkhot kabapra kaong bad ublai ula ban penroi kerhai ya kajing ai baro syapi knang ba habapidon halakasni kajing dap baro ya ki baro pinyo nang roi kerhai sya kajing le baha baro tu blai un kurku ya kabang ngapen pule kini kaktian ka baim ka jong bat kumju ya ka jing sha skor ka jongi ngin pendam hau blai ha ka jing doai au blai ubau kupa ujongi ubah benang kumni au blai ni wan ban kiu hen ka yeng ka bakentang ka jong me da ka men siem jo ka jing sngongu namar ka jing kurku baro kiba mi melale hakajing im ka jongi lengba kini kisngi jong kani katayo hi baro ko wei kibangi ngelayo ban ya lengba jongki ni dapru da kajing sngongu namar kijing sumar ki jong me namar kajing pendap ke jong me yangi bat kerpang ku tribe it ya kabor kabame me yai pelat yangi na kijing snio ki babon jat bat kerpang ru hakum gani kapor bame pelak yangi bangin kiu shkini ka yeng ka bakentang ka jong me namar ba kadai ka jing it bat ka jing isn ai ka jong me ka ba pelak yangi bangila ban yang jot na lagi jongki yang kisam ban wan shkini ka yeng ka bakentang ban ya syam lam ban me ni ai nguru ya me ko tribe it
ia kini kapor kajing slok ngidon hakum kini kapor ban syak skoru ia kaktin kabaim kajong meh kum ta ku tribe ia ngidwai bami men kerku ia ki baro ki bu syakri ujong meh un sayo ban ia slok na kaktin kabaim kajong meh o ngidwai ku pab ia kerpangru ia la kajong kabalang kajong meh hang ni hamoro kebalang galanang ya syaprang ku tribe it hakiliang kibabun kerpang ku tribe it nagabenta ban kener ya kakti jong kajing yarap hakibabun kibenta lakalong hakaimlang hakasalang berkumjuru ku tribe it hakabaai ru ban pentip ban yatu ya ka kubur ka jing penemehi ka jong me syaka pertaihi barok ka wei melakir ku tribe it ya la ka jong ka balang o ki departments ki badan hapok jong ka jing sang den thai ka jing sang samla ki jing sang khna bagil nang roi ku tribe it na ka wi ka snam syaka wi ka snam melnang sei ku tribe it ki nong sharai ki biok sngow ya ka jing khot ka jong me bar ki ba IT lut ru ya lede kumnu ku tribe it ban yai tei ye kini ka met ka jong meh yai ngu ku tribe it ba mi mi ai pendon kam ye ki na koi kapor syagoi pat ban yai ngu ku tribe it ba mi ai yalam ye la ki jong ki khun jong ka balang ku tribe it ki ba ye yo snow ye ka jing khot it ka jong meh bat ru ki ba ai pendap ia kata kajing pa kajong meh kumta ngadu duai ku pap it bami menang yai kersan yaki nagoi kapor syakoi pat dakabor kajong meh bau mensi mo bakhuj ujong meh au blai unang yalam yaki nadu i pastor ibalong inong yalam iba hakmat kini kinong syarai kiteman besan oh kirang ba balang kibedon laki jong ki benta juga je trai ban pentulun ia kakam ka jong meh o kinong kit kam juga je sang ken thai kit khot hapo jong ka kinong kit kam juga je sang samla kit khot ki bedon hapo jong ka mat kumju kinong kit kam juga je sang khna bar kit khot ki bedon hapo jong ka ngada duai aku pa bi baling bau men si mo bakhuj u jong meh menang yalam yaki baginla ku trai bi banang yai pensawa banang yai kentiu ya kelama ga gospel ke jong meh na koi kapor syakoi pat o ku tribe it kerku ya la ka jong ka balang ru habaka kner ya kti jong ka jing rap haki than ki jaka ki brang don shibun ki mensim ki kordor ki bampat sim la yo sngow lani bampat sim la pediang ya ka kertang ka baim bar ka don bor ka jong meh da duai ku tribe it baling ba ki jing trei jong ka balang kan long shisha ku tribe it bakamon ka jong meru kan ya ringkat bat baka hima ba ka jong meh bar ka jing pen im ka jong meru kan yo ku tribe it ban khot ye ki men sim ki bakodor syaka jing pen mei ka jong meh snow ku tribe i ka jing duai ka jong i bat ya ki jing duai ka jong syakri u jong meh namangi pan ngi kerpat ini baro haka kertang ba tiang tam ka jong tribe no pen mu jong i u Jesus Christ amen dene kan kepor ngin yo ban pendap ya ki kam jong kabalang ki parbagi bi jong kabalang Presbyterian Mauro lembar kui pat ki parbagi ne kui pat ki balang ki baju sunran yangi naka wei ka singutrai ka wei ka singutrai naka liang jo kabalang i tiang sumphaya pi sing ka jing sakri lah han kapor bading ai khuble pi haka kerteng ba thiang tam utrai barang kuni menjingi uji sukres ni ai khuberu yakitu ki parbanget ki bamla bandon haka ne ka ying ka bakatang ka juble re bakum ka balang hinsayo ban mi
ya kini kajing syakri ke bangyo akan kapor lingba ke YouTube channel jong ke balang Presbyterian Mauro kajing kubli ru ya pi haka kerteng uji sukres ubau trai nginap da kajing kemen bangidon hapneng jongi ya i Reverend Isi Marwen i pastor Isi Marwen di kun jong ka balang Presbyterian Mauro hi idi kun jong i kong hun Marwen bat i ba bi shabong i balang i dekot komti balang jong ka balang i pastor ila pendap ya ka teologi ka jong i bat ila yo ban ai ka jing syakri hakikat tukang isnam haka raiba district raiba pastorate bat ngi sku thu menta i don ka sinod kelabu i haka urban mission kui ke project jong ka KGP saat ni bat mentai long kum assistant director ha ka urban mission ti jingtip ki bakamnya ngasnya hi pastor kana magalong ka jingtip yang kum ki khun jong ka balang lambat ki wepat pastor nakaliang jong ka balang ngi penpau ka jing sngongu bat snguburam bat kamelsim ka shlei ba ka kemen habang i jong khun jong ka balang ban don haknika nok pha jon ka sngi ban shim ye kana ka banta ka bakentang ban sam yangi ka ban haknika ying ka chu blei batru ka ban shaban page leng ba ka YouTube channel ya ka kubor ka ba blei ula pension haka donut ka jong phi ngi duai ba blei un sle phi de mun sim khoj ba ka wei ka banta ka ba mi no na ka shuntur ka jong phi pastor kan long ka jingtur khu ban sim yang ibe piwe batru kanong jingerap yangi habang yo ban skap yaka tin ka baem ka jo blei nakaliang jong ka balang pastor ngi pha ka jikr khu kerdo ya phi lam ka yin ka sem ka jong phi phin mat yaka kot ka khya bat khamtam ha ka jing syakri ka babidan man ai khamtam menta phil poi ha ka urban mission ka balong ka jaka ka ba de sing laban ong ni duai bu blei ai ka jing start ka jing shampang ba pilan pentelun ya ka kam ka jing try ya ka balaban shat happy ni duai ru bu blei un ai happy ru ya ka met ka ba kwat ka ba khya khnang ba pilan pentelun ya ka kam ka jing try hakan ka por ngasuan ka pat ki oshes yang balang banum ki jangu hadin balum ki jangu ka pat imas dabi warji bantuai pen ketang ya kijing aingo ini duai kajingu mat kaboram ni aishami ko kan rat sesisen pat kum ki khon ki jongme ya ka bamla penyo ekene ka sngi ka bakrau ka sngi ka bakantang bakum ki khon ki jongme gin yo ban syakri ban yoro ban penan borom ya ka karteng ka jongme khamtam ko trai ya ka bamla yalam ya ki jat ki batalat ka jongi go trai bangin mi nagi lagi jong ying ki sem go try ban wan lang ha kani ka por go try ban syakri ban yamani ban pendan borom ya ka kerteng ka jong mi ngida duai ka kon rat e ka jing don ring kat ka jong mi leng ba jong ni ka por go try abang yo ban ya seng lang go try si sub i ngi duai ka bang men sim khu jong mi nyalam baru nyai pen sat bor ngi go try bat kham tam go try ko mangi khmi entry bat mi trang go try habangi don ka ying ga joming nyo ma chi bon ke jingkur khu go kan ran ko mamlai kar khu ngi hagi banta baro ka jing im ga jangi bangi da duai ru ko try lim ba jone ko por ko try o hapdeng jangi ngi wan ka ni ko por halaki jong ki jing kendu ki jing shem halak lakalong ki ying ki sem go try lakalong ka jing im ga jangi ka ba shimet go try rayu go try ngi na khmat jome re habangi yo ban don ka ying ka jong me sipor go try nganget ko try bangin ngi yo mat e ka bor ka jing thau thamai leng ba man sim khu jong me ngeda duai ka ba man long ring khat ro leng ba ka ni ka por ko try chi sub e ya ka ba kum ki khun ke jong me ngi thrang bat ngi sliang go try bangin yo asngo bangin yo mat ko try ka khu bor ka tin ka jong me ko try ngi ai ngu e mi ko try ka ba malawalam ko try ya lo jong shakri ko try chi sub e I pastor jong ko kan ran hapo la ka jong ka balang ko try chi sub e ngi da duai ko try ka
jing doring kat ke jong me ke jing alam ke jong me ko kan rat habang si asngau ya ka khubor na ka tin ke jong me ko kan rat ling ba jong ne ka por ko trai kan dalong shisha ka bor ba ka jing thau thmai na kam ta jong i wei pi wei ko kan rat habang sa mi no na ka ying ke jong me ko trai ngin long ki break blai amat ko trai da ka jing alam ko jong man sim khu jong me trai ngi duai ri shibanta ikini ki jing ai ko trai ki baret ki bangi wan ban no akhmat jong me ki long ki baret e ko trai ban ni jor bat ka jing kar khu ka jong me ka jing em ka jong ki ba man ka sngi ringing it scam ko trai ye ka ba man snow man priang ko trai bat kham tam e ko trai nang te ki tur ki bam simla ban no ko trai ha ka ni ka ban tha ko trai tu nang kar khu nang ta jong ki ru ko trai bagi nang yo amat kar hai ko trai ha ka jing em ka ba man ka sngi ka jong ki ko kan ra oi nang kar khu ki long yeng long sem po la ka jong ka balang ko trai bagi nang yo amat ki jing kar khu ki jong me nagawi ka sngi shi ko pat ko trai shimti ko trai leng ba ka ni ka por ka jing shakri jing nadu ka basdang hadu ka bo hai no ko trai jong ka ke baro ko trai kin da long ki bla priang hun ha khamat ka khet ki jing snei ka jong me sngo ko trai ki jing doang ngi pan ki ni baro ha ka karteng jong ji sung doai amen Ublen kerku ya baro ki benda ki bela pendap bat kum juru ya ki ya kejing duai ka bangila yo on pengentang ya kejing ai syakakam ka jong ublai ngila poi shkoi par ka benta ka takalong bangin yo ban sya skor ya kejing slok juga ketin ka jong ublai bat shwam ngin sa yo ban ya puson ringkat ya kejing shisha juga ketin ka jong ublai tu nirwai ka shispa lai pusan ka jirwai ka shispa lai pusan atu kren bajem nut jisu ki kitin jong me long so ki bala penmi ka jing suk ka badap da jor baro ki jing sawa ka jing penong ki jing pen shoi do bat pom ha jing sawa ngau bha jong me ki jam jai jai ki do khop ka jirwai ka shispa lai pusan Rujong perteh
ngini duai au blai ubau kupa ujongi ubah beneng kumni kupa biin ngidon hagani kapor banyo pusan banyo slok nakani kini ketin kawa im kajong me kabalong kabor bat kajirap nakabenta kajing yadai kabajan kajongi lambat me melawan ra yalau jong syakri ubarit bat kumju utrai bien bomla ban champang lut ya kajing tumu kaba medan bamekwa ban penpau leng bakani kakatien kaba im kajong me Henry kumu syakri ubarit kapendam yala dia hame Baraka jing peniat kajong mehi kumta atu keren bajam not jisu kiktien kajong me shisha kilong ke umso kurkuru yang hilang iwai piwai o ngiwan hagari kejaka ringkat bat kejing angnut bangin yo ya kejing tengan hakajing im kajongi ya rab bakani kakpor kabangiyo banya slok nakaktien kajong me kan ai bor yangi bangin syam ya kajing tengan nakaktien kaba im kajong me kurku kopa biin bat pendon buromru ialah kajong kakerteng namara kerteng kajong Jesus Christ ngaduai amen ki berbangai biin deka mensim jong ajeng sngau keman ngap pediang sngau yek tu kintien pediang sngau baha nakaliang jong kabalang lingba jong i sekretari jong kabalang bat kerpangru ya ke kaba i pastor in charge jong pi i layo ban kran yang menin kejan mit nang tina ka jaka ka idon na po Delhi na maridon ya ka program ha ka kasngi ka revival Sunday ka ba kum ka Delhi society ka don ban pendap bat ka belasyania aru ya i baina ay ka kubor ka tien ka jong blai hakum ka kasngi na kaliang ka jong pastor la pedang sngo bahabat ila duai ru bau blai un aibor ban nyarap ba kani kajing slok kan kejan mien kan long kajing kerku na kabenta jong ilang baro kum juru ya kajing duai kajing kershan bor kajong pikum kabalang yang usyakri ubret jong blai nganget ba kajing don kajonga bat kajing poi kajonga hagan kajaka kamdai namar ba ngadon ya kajing la ndai ngesngau thu bakadai kabor kajong kajing duai kabapi peliai kershan bat kum juru ba ngala banyo ya kamet kapat kabakot kabakia bat ngala ruban pen kre ya ka kubor jong kaktien kajong blai kublai shibun ya kitu kijing pen itu nakaliang jong isketri jong gabarang kilong kibadai kumba ilapan itu bat ngan syukwa ban sah tang kendiat hoj ngadon menta kum uasten director jong ka urban mission hapo jong kajing yarap kajing kedaulanti kajong i pastor NM yang rai i belong u director jong kani ka urban mission ngalayo ban join ya kani ka ministry ka bakum ka sinat ka ibet bat ngangai ba ublai u ibet ban pentenrong ya ka kam haki terpeng gi batelot ki jonga ubenai hauni ubnai Oktober ubrang syudap bat mentang lang syuyat nanti dang shibnai tam pemut shibnai arpo Henry Usngi mentama te
kalong sisa ka kam ka ba per na dong syadong namar ngawan na ka pastrit na nong kendong nang thena ka raiba district ka badan hapo jong ka jakram photjut presbytery ka ba ngindai kran ye kita ki ki ba ya dai bat kanika jingtrei jo kanika urban vision kalalong sha ka bat mai ha ka jingmut jing berkat jong ki prabangai bi ki beran kitu ki than bat kerpang ru haba ngalas dang ban ya lenti kumne shibanai tam ha kanika urban mission kia jing kerpat rit ka jonga kalong ba pinsung haban kershan lam ha ka jing duai na kebenta jonga hoi pastor yang rai komunong yalam ujonga ba nginla ban trei da ka mensim jong ka jing shirham baru da ka jing pen ko ngurit yelade ha ka jing penya ka jong blai ba kani ka urban mission ka mangidon ban ai ka jing shakri kan long ka ba saiso bat ka ba la ban wan ra ya ki mensim ki ba kordor sha ka jing pen mai ka jong ujis kures ki prabangai bi kini kedeka sngi blai ka ba kerpang ka bangi tip rukum ka kasi jantia presbyterian synod sepngi sunday kini ka laningi ongka synod sepngi sunday ya kini ka sngi blai ka bamenta kadau kolong ba ha ka arp sautrik ka jong 9 november haus nam arjar layo bantung pura ya kakasi jantia presbyterian synod sepngi but day haka snam kababut kata layo ban rai daka jingelang dorbar jong kesinat ban penong ya katayo kabasau ke jong 9 november ban long kata kasinot sepngi sunday bat kum tanadu katu kesnam labu ya kani katayo kabasau ke jong 9 november bakan nong ka synod sepngi sunday kajing temu jong kani ka synod sepngi sunday kalong ba ki parabangai biin ki badon haki balang ki bapher hapo jong ki district bat kumju hapo jong ki presbytery ki badon hapo jong ka synod ba kin mau kerpang haki jing duai ki jong ki ya ka jing traikam jong ka synod nadu ukli nong yalam jong ka synod moderator kinong pentrekam ki executive secretary nangta bat ki waipat kinong kitkam jong ka synod ban ken mau kerpang ru ya ki departments ki ba kum ka synod kadon bun bah ki departments ki ba lanang mi na koi kapor sya koi kapor batru ki jing trei ki balnang yar na koi kapor sya koi kapor bat kum ka synod hi baro koi ngidon ya ka benta ka bakrau ka benta ka beningkong kalong ka jing yalap bat ka benta ka baar kalong ka jing kener ya ka kti jong ka jing yarapat ya ka imlang ka salang haka benta ka beningkong jong ka jing yalap kadai ka jing yalap ya ka gospel sha ka perthai hi baro koi bat ya kani ka kam la pet the commission and evangelism department but haka ni ka mission and evangelism department ka don ka jing trai mission jong ka synod hang ni harilum khasi ba i jongi bat kum juru hang the haka rithor asam hang ni harilum khasi jongi ki don yakini ki mission field ki ba ki kerteng ki jongki kilong ka kershai mission ka rinikor mission ka opor shilang kri mission ka khat ar shnong mission ka mauja maulam mission but ka wei pat ka barang thamai ba ka dei ka thi ka shathi jan jong ka shnong maulong sora keberang sedang sudah ban play thamai kita ki mission field ki badan hang ni harilum khasi bat ki badan hang thi harilum angan ong haril thor asam pat ki don ngitip ya ka kum ka lower assam mission hakaba hakani ka lower assam mission ki don lai tli ki quarter
kata kalong ka Kokrajhar mission field, ka Duhubri mission field, bat ka Sri Rampur mission field. But kini baro ki jingtrekam jong ka mission and evangelism department kel nang trei, bat ladon ru na pedeng jong kini ki lingkha mission ki mengilala ban penong ru sha ki pastorate. Ban ngai ngu yo blai ba lingba jong ka mission and evangelism department, bat lingba jong ka jing ya no kelut ke jong pi ka jing ya Krishan kelut ke jong pi kum ki para bangai bin na koi kapor shakoi kapor haba kum ka sinod niwan ban kerpat ya ka jing Krishan ha ka jing duai bat kum juru ha ka jing aish ka kam ka jong blai phila ju le kum ta phila ju pen ko ngu bat phila ju pendap bat kalong ka jing kerkhu ka bakrau ba kani ka jing trei bat ka jing yalap ya ka kerteng ka baim bat ka bedon bor ka jong ujis kres kalala ban penong ya shibun ki mensim ki kordor bakin pediang ya ukum unong penem ha ka jing im ka jong ki bat ngi khmi lenti basa tangkat tu kat ne poru ka jing trei ya ka hang thi ha ka lower Assam mission ngin la ban penong ka wei ka presbytery bat ngidang duai bau blai unsairu ya ki nong trei mo ki local people ki badan hang tu bakin nong kita ki pastor ki teman besan lene ki rangba jong ki komiti balang ki baladon hak hang tu bat ngi nget bau blai un penan kam bat un kurku bat un yalam ya kene ka kam bat kum juru haka ni ka mission and evangelism committee ka donru ka ni ka jingtrei ka ba ni tip ya ka kum ka urban mission ka ba kum ngalong shkhmat i reverend NM yang rai i belong i director bat manga reverend isi marwen ngalong Aston director jong ka ni ka urban mission bat hakrika urban mission ki prabangit bi ngait ba nakapor nomor ba ka Maulai presbytery bat ka Shillong Rilum presbytery ki presbytery ki baju dan ringkat lam bat ka urban mission nadu balas dang ban pentrekam ya ka hau arjar khatar bat hagani ka jingya lenti ka Maulai presbytery bat ka Shillong Rilum presbytery bat ki balang ki baran hapo jong ki kini ki artli ki presbytery ki lalong ka bor jong ka jing Kershan ki lalong ka bor ban aibut bat ru ban nang pentelun ya kini ka jing traikam bat kini ka urban mission ka complete jingmut ha ka bayalap ya ka gospel kam kerpang ya kitu ki para lok ki jonge ki balangop no ha ki jing kerni jong ka jing di ka ba pensnio ya ka jing im ka jong ki shimat ya ka yeng ka sam ka jong ki bat ya ka im lang sa lang hi barok kowe bat kumta ngidon ya ka nika jingtrei ka bakham kerpang na ka benta jong kum kita ki perlok ki be ki jonge bat huar jar khat pra ai ngo yo blai ba lingba ka jing ya snokti ka jing ya ai jing mutlam jong ki nong yalam jong kini ki artli ki presbytery bat kum juru jong ka jing ya saprang jong ka kam ka jong blai bau arjar khat prang ilala ban pen ban seng ya ka New Life di Addiction Center hang tai ha mau tawar berhadu menta ngirang syong ha ka yeng wai ka ba la ngilayo ban wai bat ngilala ban pentulun ya gini ka kam bat ni aingu yo blai ba lingba jong ka ni ka jingtrei jong ka ni ka New Life di Addiction Center kilami ki khun samla hadien ba kilala ban sngouthu ya ka jing im ka ba kordor ban no ya kita ki jing melin ki basnio kilami ru ki khun samla ki ba IT ya la deru ban long kita ki syakri ki jong oblai menta don wei u para samla u badan hang the hapo ka Thomas Schools of Mission ban penbet ilade syakakam syarai balang man ngai ngu oblai ba dei haba ki yo snow ya ke jing khot ka jong blai haba ki don ha ka tu ka center
kila yo i shisha bat kila sngot ku shisha ya ka jing i ka jong blai ka wei pat ka jing trai ka long na ka benta ki parlok kan thai ki jong e ki ba pli ha ka jing ya sham jo ki jing kut lat jo ki jing im ka jong ki kila persang ban kamai da ki wei pat ki kam ki ba kta ya ka long renyang ka jong ki ba kta ya ka ying ka sam ka jong ki bat kum ju ru ya ka kur ka jat ka jong ki bat kum ta ni la yo ban sedang ya ka counseling ning kong na ka ta jong ki bat hadin ka tu ka snam ni la yo ban sedang ya ka drop in center ka badan hakli yodu hakabangi ai ya ka jing slok ka bakarpang na ka benta ya ki bakum kita ki kintai ki bala ngop hakom kita ki jing kamai ki jong ki bat ki jing im ki ba ka im lang ka salang kamla ban priang bat ni ai ngu yo blai ba lingba jong ka jing trai jong ka ni ka DIC la ni ka drop in center yai ngu yo blai ba mentai kila don hadu sau phongut ki ba la register bat ka ni ka drop in center jong ka urban mission bat ki na preng kita ki sau phongut ai ngu yo blai ba kila don ru ki bala la ban yang hala ki jong ki kejat ban kamai dala ka jong ka app lengba ki jing hikai ki ba ki kila yo bat ni ai ngu yo blai ba dang hakini ki kendiat kli ki sngi ha bangila lek ban lek ya ka home visit ni ai ngu yo blai ba ngi yo i ki ba ki lalong ki brio ki batmai bat ki la sngot khu ya ka jing im bat ka jing ya lenti ka batmai kam dei ka bor ka jing start ka jong hi ki nong trai ka dei ka jing penla jong ka jing duai bat ka jing kersan ka jong pi i wei pai wei ti kum ta ni dang yai khot ni dang yai we re piru ba pin yai kan mau ya kenika drop in center khnang ba khnang la ban trei ya ka kam bat ru banang ai ru ya ka jing syakri ka babet bat ka banang la ru banwan ra ye shibun ki ban yo ya ka jing kerku na ka jing penimai ka jong Jesus Christ ni don ru hakni ka urban mission ya ka jing ya trei lang bat ka shnong bat mentang idang ye trei lang bat kawai ka shnong kata ka maulai patarim keberan hangtai hanong kwar ki mangi khot ya ka mutual help center bat hang ni ngi don ya ka counseling hakaba kinong yalam shnong jong ka shnong maulai patarim ki juwan ra ya ki tu ki para samla ki balangop hakini ki jingmlin ki basneu lane ya ki tu ki para ya ki tu ki long ying ki long sam ki bala syakta hakaba kum kata ki jing banwan chakini ka counseling center bat hang ning yo ban ai ka jing slok ban ai ki jing hikai ban ai ka jing yarap bat lingba ka jing trelam bat ka shnong ngi lala ngi yo ya ka jing yarap bat ka jing la ban penpoi ka gospel syakini ki badon kam baru ban yarap ban klepan ya ki long ying ki long sam ki ba ya kindu ya ki bakum kini ki jing bat kumju ya ki khun samla ki ba persang ban ya khun ya yalade ban pelaj bat ban jam hakalenti ka batmai kata kalong ka jing trei jong ka mission and evangelism department bat ka jing trei jong ka urban mission ka badan hapo jong kani ka jing ka wei pat ka benta kalong ka jing don benta ka sinot na ka benta ka imlang salang berhakani ka don ka department ka bangi latip kerteng ya ka kum ka social economic life and development agency bat kani ka agency ka trei kerpang na ka benta ka imlang salang hakaba i pastor RPL nonglait idai i director i jongka bat hakani ka agency nginyo i hangni hasnda jongi ka don ka reverend America school nangta kidon ki orphanage nangta hangtai hamairang kadon ke school ke bakerpang nang benta ki niki ki kena ki ba ki bom ki badon hapedeng jong ki jing long pair hakamet ka jong ki bat kani ka jing trai jong ka kani ka social economic life development association and agency
kelong ka jing kerku ka bakrau ya ke imlang ka salang but lingba kini ki jing tray kini ki baro kilong omdei ba ngila ban shuyat klem da don bakershan Hendai kini baro kilong ba namar ba mapi kum kidkhot jong ka balang mapi kum kidkhot jong ka sinat pi kershan nakapor syakapor tikum ta ki prabangit bihit habang ni kenmau kerpang ya ka sinat sep ni sonde kalong bangin kenmau ya kini ki jingtrai kam jong ka sinat ni don shibun ki kam ki bangi dang dai ban pendap bat shibun ki jakaru ki bangi dang dai ban kener ya kakti ban yarap tikum ta ka dai ka benta ka jonga bat ka jong pi bangin kenmau kerpang ha ka jing duai bat kum juru ban ya kershan lingba ke jing ai syakakam ka jong blai nomor berdai tang kini kalan bangila ban penpoiru ya ke jing kerku badi ka kubor ka jing penem ke jong blai syaki wai pat tu blai un kerku ya kini ka jing pensngau bat ka jing yethu ya kini ka sngi ka bamenta ka badai ka sinot sep ngi sonde hani ka por ngini poino syaka jislok jong ka tin ka jong blai ka la penlong yang bangan perkhat ka ka benta bani slok ye haka bakum kani ka por khamtam haka balang ka bangalasan ngalayo ban san ban he ban nga habanga perkhat ya kata ngaken mau ya kilai teli ki jaka ki bangila pelong ya kajing syakri belai ka jaka ka beringkong bat ka ba khatdu ka dai hang ni tang ba ki pher ki dur jong ka yeng mane ka jaka ka ba ka yeng mane ka barim men chwa kan mau ki dai yeng mane beret ba ibadan hang ne ba phai syakani ka sait bat hang tangila pelong jesang ka beringkong bat hadien kata sedang lasdang ikani ka kaying mani ka batmai ngi lalit man pelong sahang ti ha ko ka dong ti ban ngaken mau hang taru ngi la penong bat ngi jusyong ha ka ben ki balingkot ma ki bangi so krai bhala dangi syong slam bat ngi ai ngu yu blai ba kajing ya jong ka por bat kajing nang roi jong ka kam ngila banlong kumni kumba kalong bat ha banga perkhat ya kita ki ai kapen long yanga ba ngan yui ya kawai ka benta ka ba ublai Ukraine na ka benta jong hilang baro katu ngabala pule mene ha ka jing pule sedang na ka shiti ka ba ar ka jong apostol Petrus kal nong ka balai ka dekhot ka ba khat pra ka ba ong Henry tu phin nang roi ha ka jing ai bat ka jing tep yau trai ban nong pen im jongi u Jesus Christ Henry tu pinang roy hakajing ai bat kajing tep yau trai bar unong pen im jongi u Jesus Christ bat kani kala shon bha hakajing mut kajing perkhat ka jonga bat habangala pendam ha ublai hakajing duai kala pen scam ban yo ya kajing shisha balai bakalong ka badon kam yangi iwei piwei kum ki Kristan ban nang roy hakajing ai bat kajing tip yau trai baru nong penem ujongi Jesus Christ ki prabangai bi kini ki kentien ki bakhat du ki ba u apostol Petrus haba u tho ya kani ka shiti ka ba ar ka jong u syaki prabangai bi dan syaki Kristan ki bran saudong keleng ka pertai ki ba yo ban pule ya kini ki shiti ki jong u ai men siem yaki baki dai banlong ki Kristan ki banang yai kiu shaprang ki banang yai roy haka jinglong jingim shadu ka jinglong janai ka bahau Chris Jesu kata kadai ka jing angnut ka jing ai men siem ka jing kentu ka bau apostol Petrus habau tho ya kan ka shiti bar habau pen kotru ya kan ka shiti u angnut bakita ki bayo ban pule ya ka kin yo ya kan ka jingmut
kaba apostol Petrus udon bat ukhot yaki bat kumta habau penkut ai men siam de ki kentien ba maki kinang roino ha ka jing ai bat ka jing tep yau trai balunang penem ujongi ujis kres ka jing em kristan ka jongi ki prab ngai bi kadai ka jing em ka bam dai ban sakut no tang kat ni kalabiang henry ka don kam yangi bangin nang san bangin nang roi bangin nang kham snau thu bat bangin nang kham tip bat bangin nang kham don kata ka jing dai ka bajan balau jong unong penem bat dai na kata ka dau ka don kam yangi kumbaong upol sikinong kolosai ba ngin long kibajanai bangin long kibajanai haka jinglong jingim kristan jongi kumta ha u Petrus ukhot yangi bangi dai banang roy kata ka beningkong kalong roy ha nang roy haka jing ai bat ka baar banang roy haka jing tip yau Jesus Christ kajing nang roy hakini ki benta ka penlong yangi kum ki kristan banlong ki baskham bat ki bomla ban sha rongno hakijing hikai ki bapen bakla ya kajing ngai kajong ngihi kadangi pule bahai kani ka shiti jong Petrus ngini i yakini kijing sha ba u apostol Petrus habau tho yakini ka shiti udah kwa ban pensyai ba ya kata ka jingdon jokini kinong hikai ki bapen bakla bat kumno bakini ki kristan kinum ngop ha kita ki jing hikai ki bapen bakla kalong baki dai ban long ki kristan ki benang roy nang roy ha ka jing ai ka jing nang roy ha ka jing ai ka dai ka jing snau thu ka bajanai ya kata ka jing khut ia ka jing bishar ka bahok badi ka jing kraw ka jong oblai ka penlong yangi ban kham yo i ia ka ni ka malade ka jongi ia ka jinglong ka basarong ka bangi don ia ka jinglong ka bangi don ia kata ka jinglong yale persha bat ka bakhamwan ha kalong ka jinglong jong ka jinglong lamler bat ha bangi yo i ia ka ni ka jinglong jong kamaladi ka jongi bat ya kata ka jinglong ka jong ublai ka penlong yangi bakadai yangi bangin long ki basan syakata ka jing janai ka bahu Chris Jisu ka jing nang roy ka yalam ban kampen snau thu ya ka jing kraw bat ka jing it ka jong ublai ka bau yai khot yangi syau ka ai kini ka jing ai lami pet ha ka gos ha ka shiti shomnong cha kinong epsos kalong ka baar ka dokot ka bapra ka ongkum ne ka jing ai ka dai ka jing ai ka bawan na ublai bat na ka jing i jong u ka dai ka bapenla yangi ban e no ya ki pop bat ban but ya ublai lani ngila ban ong kata ka jing ai ka ba khlem don ai ka bangi dai ban le Henry kabau blay ulale nakabenta jongi kam ngila banong ka saving grace kabar ka jing ai ka dai ka jing penla yangi bansan ha ka jing khut bat ban kham ya sriem yau Jesus Christ lane kata habangi pule ka shiti kinong Hebrew ka linong ka shipau ka dokhat ka shipau nang ta ka shiti ka jong Titus kal nang ba ar ka khat khat we du khat sao ngila ban i ya kene ba ka dei ka jing penla yangi ki briu ki bapop ban poi sha ka jing long khut bat ban kham sriem ya u Jesus Christ lani ngila banong kata ka sanctifying grace ka jing ai ka dei ka jing map ya ki pop jongi bat balapen kesan ban long ka jing penyesuk bat ublai da ka jingat pule ka shiti kinong room kal nong ka balai ka khat ka arsau arsan mila ban ong ru
ka justifying grace ka mut ka jing ai ka ba pen kesan yangi bangin don ya kata ka jing pen yesuk bat ublai ka besau kut ka jing ai ka dei kata ka ba pen la yangi ban ya thu ya ka jing siu spa ka jong Jesus Christ ya ka perthai ka jing siu spa ka jong Jesus Christ ya ka perthai pule ka shiti ke sos kal nang ka baning kong ka khot ka ba nyau nang ta ka shiti nong room kal nong ka ba khat ar ka khot ka ba lai ngila ban ong ya ka redemptive grace kini baro ki ya thu yangi ya ka jing mut jong ka jing ai but habangi roy lani habangi nang san hakini ki jing ai kini ki jing ai ki ya trailang ban ya rap yangi bangin long ki banang roy hakajing ya dei ka bajan pat ublai kumta kajing ai ngala banong ka dei kajing kerku ka bangim dei ban yo ka ba ngim dei hok ban yo pediang ublai da kajing ai jong khun jong Jesus Christ ula pen kesan ula pen kentang bat ula pendon burom yangi lapen kentang yangi banlong seriem kum ukhun jong uhi Jesus Christ baladangi pule ka shiti beningkong ka jong yones kal nong ka balai ka khot ka beningkong long baldei namar ka jingle bat ka jing iet ka jong blai baula khot u yangi ki khun ki jong kata ka dei ka jing kerku ka bangim dei hok bangi ngin yo pediang bala khot yangi ki khun ki jong ublai room kal nong ka pesan ka khot ka ban riu u Christmas bangi dang long ki batlot bor hamar ka babiang kaya ulayap yapli ya ki bom riu blai kata ka ka jingle ka bangim shim la khmi lenti bangin dang yo henrei ublai ulale bat ula ai hangi usiai Scofield uwei naki nong tho commentary wang ka jing ai ka dei ka jing baha bat ka jing iet ka ba kordor tam ka ba ublai u ai halaki jong kibri kumno pat bamanga bat mapi ngin roi lani ngin nang san hakane ka jing ai ban nang roi ha ka jing ai ka don kam ka ba don kam ka long ka jing pule ya kani ka ktien ka jong blai kani ka ktien ka jong blai kadai ban long ka badap kerhai hakani ka jing im ka jongi upol skinong kolosai kal nong ka balai ka khat ka bakhat reu ko ong to ai bakak tien ka jong ublai kan song dap kerhai haka do nut ka jong pi ban roi haka jing ai kadai bakani ka tien ka jong ublai ngin yai pule bat maka kan dap kerhai haka jing im ka jongi Skau tenat uwei u klain subarang don mentah hang tai haka New Life di Addiction Center ulayat mentah sau benai haka jing sak sumar ka jong u hang tai habala keli ya u kei kaba pisngau tenat haba pidon haka ni ka center ujubab uang ngamju pule ya kata ka ketin ka jong ublai bat habangala don hang ni habangala pule wong ngasngau kuman bantip baka jing ai ka jong blai kadai ka bor yanga bangala bandon hang ni dai ka jing pule ka jong ki ya ka ktien ka jong blai baki snau thu ya ka jing kerku ka jong blai bat haba manga ban mapi ngi pule ya ka bat kap long ka badap kerhai haka jing haka do nut ka jongi ngin nang roi kan haka jing ai ka jing nang roi haka jing ai ru kawan leng ba ka jing slok ka bangi wan leng ba haka jing senglang kumne nang ta ka jing slok leng ba ka sakramen ka jing khawai ka jing trai kum ka jing slok lang jongi kum kiri khot bat kum ju ka jing ai kawan leng ba ka jing duai kini baro ki jing le kum ki prabangai bihet habangi pendap ya ki kini da shishan na ladehi kimla lani kim
long kita ki atiar ki ban penroy ya ka jinget lani ka jing ai hakap jing em ka jongi henrai u blai u pendon kam ya ki baling ba jong ki baling ba u mensiem ba khoj jong u blai u pendon kam ya ki bakin long ki lenti bangila banang roy haka jing ai kijing wan sakijing senglang kajing slok leng ba ka sakramen kajing khawai lani kajing duai kini kilong kelenti ki bau blai upenan kam bangi nginang la banang roy hakajing ai kumta don kam ban don kajing trang her kumbaong upetros hakashiti ka baningkong ka jong u kalonong ka baar ka khot ka baar ya kita kajing bam ka badai mensim knang ban yo san daka syakajing pen em ka baaru kalong kadon kam yangi ban sngow thu kata kani ka jing yadai ka bashimat ka jongi syapang kani ka jing ai ka jong blai kadon kam yangi ban sngow thu ya ka ka ba ublai ulale lingba ukhun jong u jiskres baknang unu ru ubangai ba pediang yu unyo like him kajing sngow thu ya kajing le kajong jiskres kajing sngow ngu ya ka ka ba ulale ya kajing badi kajing IT kajong u nakabenta jongi ka penlong bat penla yangi banang roy hakajing ai kumta upol u khot namar ba u sngow thu ya kani kajing le kajong u jiskres u sngow ngu ya ka kaba ulamat namar kini kajing ba kajing IT kajong u khot bat u kenturu ia lade bat u kenturu ia laki wai wang tulong no kajingu yau blai namar kata kajing ai ka bomla ongshu ka wai pat kumno banang roy kajing ai kade kajing 3 minut ban penlong ya kata kajing ai ka bau blai ula ai bakan nang yai roy man lakasngi bakan nang yai roy man lakasngi bat lingba kata nginang la ong upol skinong kurin ka beningkong ka lenong ka bakhat san ka khot ka bashipau bangin nang la banle yakikam ki babah kat bangidang yai yale banang roy hakajing ai kata kanang pensngau thu hangi bakajing ai ka jong blai kalong ka badap biang haki ki baro ka benta ka baar banang roy hakajing tip yau jiskres kajing nang roy hakajing tip yau jiskres kadai kajing im ka babam jukut bat kajing keman ka ba om du no kinu lani unu kibalayo ban sngow thu bat champang ya kajing kajong jiskres hakajing im kajong ki kajing kajong jiskres kayai penki ban yai trang kumbat trang ukairang yaki wa ba im kum taru kam mensim kajong ki kamensim kajong nga bat kajong pi habangi nang roy hakajing tip yau jiskres kan terang ya kajing slok lang baru blai namar kani kajing kabangi ngilamat kan yai perta bat kan yai pensawa hakajing im kajong nga bat kajong pi banong kamjan ablai yame kamjan yame kum tahu apostol Paul uang ki balong kajing mentoy yang yakini kan ngalanyau baki long ki bom mentoy naga benta jiskres bat kajing tip yau namar ban yo kres bat ban itu jana yau kalong kabakordor tam kata kadai kajing yeshem kabau apostol Paul yeshem hakajing im kajong haba uyo banang roy hakajing tip ya jiskres kumno mangabat mapi nginang roy hakajing tip ya jiskres kajing nang roy hakajing tip ya jiskres kadan haki ar benta kabening kong kolong kajing tip kabangiyo nakini kaktien kajau blai habangi pule
kham tam na ki sao gospel ki ba thu shapang ka jing im ka jing trekam ka jong Jesus Christ kini ki jing tip ki ba dai bat kane ka jing ngau thu ka jongi bat ka ba ar pat kalong ka jing tip ha ka jing dai ka ba shimet ka ba mi na ka dok nut ka ba ngia shamlam batu kini ki artli ki benta ki prabangit biit ki yarap yangi kumno bangin nang roy ha ka jing tip yau Jesus Christ ka Bible ka download ya barok ki jing tip ki bangi don kam ban tip yau blai yau Jesus Christ bat yau mensim bakhut la tho lut haka ublay utrang bagita ki ba ulapen im kin long ki ba lapen kentang banlong ki ba khut kumma mauhi ulong bat ukwa ban pen kela yang iru syakadur kajing yasrim yau kun jong u Jesus Christ kadai kane kaba penla yangi bangin nang roy hakajing tip yau Jesus Christ la ban le ya kani da kajing yai puson ya kiktin ki jong kum bangil le kum no banang roy hakajing ai ban pendai ru ya kita ki jing kai hakajing im jongi bat da kaba syaru ya mensim bakhu jong blai bat ya kabor ka jong ban pen kendu bat ban ai bor yanga bat yangi ban long ki balanang pen kela kibalanang pen keladur yangi nakaburam syakaburam kumba nautra kasiti ke jong pol sinong koren kalong ka baar ka dekhot ka balai bat ka bakhat pra ka thok baru pol uong ye kini ki kentien ban roy haka jingtip yau Jesus Christ ka khot yangi bangin sya ba umensim jong blai ka jing puson ye ka ktien ka jong kan nang pen kela bat nang pen keladur yangi nakaburam syakaburam kumba nautra kawai pat banang roy haga jingtip yau Jesus Christ kalong habaka jing im Kristan ka jongi ngiyale minot ban penlang lani ban penbun ya ki jinglong ki babha haka jing im ka jongi ban penlang ya ka jing baha ya kabor halor ladi kabalong kab nuksa kababhae jong ka jingsan ha ka jinglong jingim Kristan ya ka jing yaisha ya ka jing riublai ya ka jing iet parlok bat ya ka jing iet namar haba kini ki ya don ha ka jingim ka jongi ki penlong bangin long ki bajam nut bat ki banang roy hakaban tip biang yau Jesus Christ puli na kasiti ka baar ka jong Petrus kalenong ka baning kong ka khot ka basan hadu ka bapra ya kini ki kentin ngila ban syam haka bat kumtar banang roy haka jing tip yau Jesus Christ kadai haba kini ki jinglong ki ai don haka jing im ka jongi kila penroy yangi bantip biang yau Chris ngila ken ban itu yau ya kabor ka jing mi pat jong bat ya kita ki jing sha ki jong kumba apostol Paul wang kinong Filipi kal nong balai ka dekhot ka basipau ka wai pat banang roy ha ka jing tip yau Jesus Christ kadai ka jing tip ka bangang ong mene ka jing tip ha ka jing syam ka bashimat kani ka khot yangi banyo ya ka jing snau thu ya ka jing long ka jong blai kumba udai banlong ya ka bor ka jong u bat ban snau skemru ba ulong ubala banne ya ki ai baro habangi snau thu ba u Jisu ulong hi ublai bat udon ya ka bor ka ba merikat kumublai bat udon ru ya kabor bat ulang ubas kamru ban pendap ya ka ka bangingi syania bat habanging ngau thu ya kata ngiyo kan banang roy haka jing tip yau Jesus Christ shimat haka jing im ka jongi
u apostol Paul ulong Kristano belaroi bah ka jing dai bashimat jang u bantip yau Jesus Christ namar haka jing ya lenti ka jang u kum u Kristan barhaka jing ya syam jang ka jing kendu ka jang u kum u brio haki babun ki jing bar ki jing jenjar ki ba uya kendu haki khap ki ba ulakut lat barhaba u yathu halau jong unong penim ka sngo tanat u plasya mensiam kumne wang ngam sngo le ran namar ngala itu yauta ubalanget bat bangai nget skam ba ulong ubala banda ya kata ya ka bangala IT hau namar balai kadau kolong ba u apostol Paul ulanang roy hakajing tip yau Jesus Christ bau Jisu ulang ublay ulang ubadan bor bat ularu ban pendep ya kai kabau usyanya dai nak kadau habaki jing jenjar kiwan hakajing im kajang o wa ngam snow leran namar ngala itu yau ta ubalanget ki prabanget bi Matthew Henry uang tu treshitam bantip yau Christ kam syai bat kam janai namarkan penong bapin serim yau bat ban in yau kam janai kajing nang roy kajonga kajong pi hakajing ai bat kajing tip yau Jesus Christ ubau tribe unong penim ujangi u Jesus Christ kan penlong yang apa dia pi ki pramnget bi kita kibas kam kita ki bom sngo le ran kita ken ki banut ban pla syaka pertai ya uhi ba ulong unong penim ubala ba manga bat mapingin syania bat ubala baki weiru kinyo ya kajing baki weiru kin syania hau ki prabanget bi tungin mi nang ne ban kut jingmut bangin long ki benang roy no hakajing ai bar hakajing tip yau Jesus Christ subau trai bar unong penim jongi naba hau tu onlong kaburom mentaru bar hadu kasngi kababam jukut blaina kabenta kaburom kajongo amen ini doa ngingu ya me ablay ia kini kapor kabangiyok maneslok manginget skam ko try bi bagani ka chinge pusan lang ga jongi leng bagani ka jing shisha jonga ktien ga jome ka bakhot yangi bangin nang roino aka jing ai baraka jing tip yau Jesus Christ bolong nong penim ujongi kan nong kabor bangin nang la banya chaprang haka jing san ga jongi banjan syame man gida duai ko tribe men yalamru yangi iwai piwai hoj hapadeng jong ki jing ber ki jing jenjar ki bangi kendo ki bangi don haki yengi sam ki jongi ki bangi don ko tribe shimet bangi ni osngau bambi melong ubala bangi ngin syania ban nginut ko tribe ban ong namar bangala itu yau ta ubang ngalangit bangangit ru baulong ubala banda ya kata ya kabanga ngalasyania aku ya rap ku tribe ya bagin mi nang niru ngin yaisan lambat me namar tang dong Jesus Christ ngiduai amen ini ya penuai no ya kini kajing syakri kajing yublay hangni ka janmit ka benta ublay kurku yang hilang barok bat ki benta barok ki bangelayo ban pendap ini ruai da kajing ruai ka saus pa henrio kajing ruai ka saus pa henrio jing ai kadap biang yanga haba jing tieng ki ban syajan jong u ngawan nakapop uplat doknut jonga usai jing ai kadap biang yang kumtu barok saut ligi dekat bat ka cross ka jingruai ka saus pa henrio berhadian kini ka jirwai
kan sengau baha ban kerpat item mesan AS lingdo in sengau baha ban duai bat ru ban pelai angi de kajing kerku bat penwai. Ngai ngo yame cai pi Singapore habang yo ban sakri yame cai kendrat kham tam sap yak tin ke jami lambau sakri jami kurku cai kendrat di benta paro ki ban pendap Singapore
ai kan long share ka bol kis nei ke jami kumba me te kan dan nai e ya kun ma khamar we sakne perthai te kan dan kurku tai bi yang ni khu bor kam dam sakri jami isne mendan kat yu ya ke sakri jong tai bi tu nang dan kat ke yeng ka sem jong paro tai bi ai bangin mi nang ni te kan dan ngin long share ki priu wah pentamai buat ada jeng ke jami berbawai no tabiin doa ada jeng kepada biang ke jeng doa jeng Yesus Kristus ke jeng bag menyan ke jeng beli kupa lambat jeslok bon sebor ke jeng mesim bakun doa begini lai bu beli narakat bani kepor abang narakat begitai ke sakri jemi ibadan hang ne basrak pertai mentai cuk bam syukur amen.